pynhun hi jrut u Lionel Messi ïa ki nongkyrshan jong u ha ka last second u thep gol na ka bynta ka Inter Miami. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok kiba ju sngewtynnat bad kiba ju kyrshan ïa kane ka channel na ka por sha ka por. Ka jingkyrpad ïa ki paralok ki bym pat dep ban subscribe, lada phi sngewtynnat ïa ki video ha kane ka channel, sngewbha ban ai jingkyrshan da kaba share, like bad khamtam ban subscribe. Ki paralok ki bym sngewtynnat ïa kane ka channel, lada phi ai dislike ruh kam lei lei. Namar mano hi ban kyrshan ïa ka bym sngewtynnat. Ka jingthrang bad ka jingangnud ki nongkyrshan jong u Lionel Messi ba un mih madan biang na ka bynta ka Inter Miami. Namar ha ki lai tylli ki jingïalehkai kiba la dep jong ka u khlem mih madan. Hynrei mynta ka step ka jingthrang jong ki ka la urlong shisha ha kaba u Lionel Messi u la mih madan ha kane ka step bad u la pynkmen lane pynhun ïa ka mynsiem jong ki nongkyrshan jong u. Namar ha kane ka jingïalehkai u Lionel Messi kum u rangshong ben u la ïoh ban thep gol na ka bynta ka Inter Miami. Haba phai sha ka jingïalehkai second leg ha ka round 16 jong ka CONCACAF Champion Cup hapdeng ka kynhun jong u Lionel Messi, kata ka Inter Miami pyrshah ïa ka Cavalier. Ha kane ka jingïalehkai dei ha ka minit kaba 37 ka Inter Miami ka la ïoh ïa ka penalty. Ha kane ka jingïalehkai ïa kane ka penalty la shoot ïa ka da u Luis Suarez, ha kaba u Luis Suarez u khlem pynleh noh ei ïa kane ka penalty, ha kaba u la shoot ïa ka bol jlang shapoh jong ka gol. Kat haduh ban da kut ka jingïalehkai jong ka last step, ka Inter Miami ka la tam ïa ka Cavalier da 1 gol la nod. Bad ha ka jingïalehkai jong ka kylla kaba ar, ka Inter Miami ka la pynmih bujli ïa ki arngut ki rangïalehkai jong ka, kata ïa u Lionel Messi ha ka jaka jong u Luis Suarez bad ïa u Bright ha ka jaka jong u Sergio Busquets. Kumta haba u Lionel Messi u la rung shapoh madan, ki nongkyrshan jong ka Inter Miami bad khamtam ki nongkyrshan jong u ki la risa hi shait, namar ba ki la ïohi biang ïa u Lionel Messi ba un mih madan na ka bynta ka Inter Miami hadien ki katto katne tylli ki jingïalehkai u khlem mih madan na ka bynta ka club jong u. Hadien ba u Messi u la mih madan shisien pat haduh shuwa ban kut noh ka jingïalehkai, i kumba ka Inter Miami ka lah ban pynlem ïa ka Cavalier ha kane ka jingïalehkai tang da kane ka 1 gol kaba la thep da u Luis Suarez ha ka minit kaba 37. Hynrei ka long kaei kaei kaba pynsngewtynnat ïa ki nongkyrshan jong u Lionel Messi, namar ha shuwa ban kut noh ka jingïalehkai, lah ban ong tang la 2 lane 3 second shuwa ban kut ka jingïalehkai, u Lionel Messi u la pynhun hi jrut ïa ki nongkyrshan jong u ha kaba u la ïoh ban thep ïa ka gol kaba ar na ka bynta ka Inter Miami ha kane ka jingïalehkai lyngba ka bol kaba la pynbuh da u Morales. Kumta haduh ban da kut lyngba ka gol jong u Luis Suarez bad u Lionel Messi, ka Inter Miami ka la lah ban pynlem ïa ka Cavalier ha kane ka jingïalehkai da 2 la nod gol. Lyngba kane ka jingjop ka Inter Miami ka la ïoh ban rung sha ka quarter final ha kane ka CONCACAF Champion Cup, da kaba lah ban pynlem ïa ka Cavalier da 4 la nod gol ha ka gol aggregate. Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.